Ki bor pulit ke jela ki layo ban kemno ya laingot ki suba rang jong ka seng New Trap National Liberation Council HNLC na po Ri Bhoi bat na West Janta Hills ki badan ki ha kabaya senla ban pynbthei bom IED ha ki babun ki jaka ha po rilung khasi ba jantia. Superintendent of Police ke Ri Bhoi Ujakpal Singh Dhanwa ula pentip ba kini ki laingot ki la syak kemno na mar ka jinga senla bat ki dukhat ka HNLC na po Bangladesh lembat ki weipat ki bom pat la ban itu ban le ke kam pynbthei bom. Ula ong baki pulit ki layo ban kemno yau ikwes lang siang ubade na kasnong nartiang West Janta Hills na lat ban le Bethany Hospital nong po ha ka arpo terik mentau benai ha ka por kumba khat architeng minimir ha ka baki layo ru ban kurup ya ki sakhi satarling ba ka mobile phone jong u ya ka bala kurup no. Hadin ke jing tok u ikwes ulap diang ba ude dukhat ka HNLC bat baki don ya ke jing thmu ban pynbthei bom IED haring kar bat ki weipat ki dukhat ka seng HNLC. Nalor kata ulap laru ya ke kerteng jong ki weipat ki dukhat ki bakun thop ya ude bor lang ki saryang na nartiang West Janta Hills bat umar klan biam ubade na last ke West Janta Hills. Hadin ki pulit ki layo ban kemno saya ki de ki arngut na jawai bat nartiang ha ka baki la plaru baki de ki dukhat jong ka seng HNLC bat halor ka jinga selaban pynbthei bom IED ha ka khat saw bat khat santrik mentau benai lingba ka hukum na kinong yalam jong ka seng ki badan hapo Bangladesh. Na kaliang ki pulit ki la register case hanong po police station kat kum ka BNS persya yakini ki laingot ki HNLC.